Ka Government of Meghalaya lengba ka office jong Deputy Commissioner DSC Riboy District nopo ka court online application nagbentar khatli ki post ki baper but nagbentar ka online application date lani ka tarik ka bakadu ka bapila ban apply ya gite ki post kan day hadu ka live tarik u November arajar arpsau Pat kumta la kerpat ya ki candidates lani ki applicants ki bla pendep ya ki te ki qualification ki bangan sapan sengo ya pi ha kani ka video te pin sung ha ban shim ya kani kalat ka kabu le no ban apply but khamta me pila ru ban apply lengba ka mobile phone ke jong pi but lada pi don kam jingra be sum ha ban bu ya ki comments ki jong pi ha ki comment box section khnang bangan tip ha to don em ki bakwa ban apply ya ki te ki khat li ki post lengba ka mobile phone klem da penlut pisa hai ki cyber ki bajan ki jongpi but sai sin pat nga karpat lada pidang dei ki batmai hai ka video bat ka channel ka jonga subha ba pin ya share ki parlok ki ba ki jongpi nang ba makiru ken tip ya kini ki vacancy post ba nagaliang jong ka office jong deputy commissioner kala pelai ya kini ki vacancy post bakinla makiru bakinla ban apply na benta kita ki post but kumjuru bapin ya like but subscribe na benta ki employment news ki bandang wan nang ne shakhmat te ale matangan pentim no shapi bat ngan police pi kum ki kita ki post ki balai hapo ka DSC Riboy District no po list of the post ka post name ka bankong ka badai na benta ka post forester 1 ka number of vacancy ka light artili ki post kata tang na benta ki khasi jaintia bat garo but ka jingsiu hangne ka pay level kandi ka level 4 but lada phimtip kano kayo kani ka level 4 ru ngan sa batai pi lada phikwa bantip but ka qualification lani ka kerdan ka bapila ban apply na benta kiti ki post forester kande ya ki candidates ki bala pendep ya ka class 12 lani HSSLC in science stream but pi de bandon ru ya ka minimum fiscal standard lani fitness as per prescribed below kata ka height pi de bandon chis pa andru pulai centimeter but ka chest pi de bandon prapu 1 centimeters but ka height nak mta ki female pade kan dei chis pa san 4 centimeters but ka chest nak mta ki female kan dei nyu khandai centimeters but nagabanta ki scheduled tribes pade ka height nam ta ki males kan dei tang chis pa san 4 centimeters kan ma bha nagabanta jungi ki khasi jaintia ban garo 152 centimeters are available for apply the forester post but kumjuru nagamta ki female kan dei tang 145 centimeters but the candidates must qualify for physical test consisting 25 kilometer for male candidate and 16 kilometer for female candidates to be completed within 4 hours. Te ban pinyo ban rong hagati ka kam foresta piton kam ban pendep kamtame ekishin rang ka jing yai lenti lani ka jing mare ka ba absan kilometer ha ka sauganta but Higintay kide ban pendep 100 kilometers ha ka sauganta chuchuru na ka benta ka post nim ka ba ar ka bade for forest guard ka total number of posts ka balai hangne ka don hadu pratli ki post ki unreserved artli but ki khasi jentia bagaro ka don drutli ki post but ka pay skill hangne na ka benta ka post forest guard kan de ka pay level 2 but ka qualification ka bipila ban apply nak mata ka te ka post forest guard kan de ya ki candidates ki bala pendep ya ka matric lane SSLC pass but kumjuru pide bandon ye kini ki fiscal standard fitness kata ngan penpule tang na benta jungi ki ST kata ki khasi jentia bat garo kumju kumtei kumbangala pule haneng na benta ki males candidate ka jingjrong ka renjang jungpi ka de bandon chispa san 4 centimeters but nagabenta ki kentai pide bandon ka jingjrong ka ba chispa of san centimeters but kumjuru pide ban pendep ye kani ka physical test
kata kabadai absan kilometers pinaban pendep ha ka sau kanta nam tagi senrang but 100 kilometers piaban pendep sau kanta na kabanta ki candidates kentai te kumta ngakarpat ya ki candidates lani ki applicants ki bakwa ban apply na kumta ki te ki atli ki post kata forester but forest guard then subhaban practice yalade na kabanta bapin le ya ka running test kidang step practice no yalade nama pin la ban pendep ya ketika physical test akaba nagaliang jong ka DSC Report District kan asa test yapi hatu pila anem kumba pila bu kete kapor nagabenta ka post name ka balai hangne ki badai jong ka computer clerk kadon tangkawi ka post kata tangnam tagi kasi jentia bat garohi kumjuru nagamta ka post carpenter kadon tangkawi ka post nagamenta ka salary jong ka post computer clerk ka level 5 but ki carpenter pada hang ni kan de ka level 2 but ka qualification nagamenta ka post computer clerk kan de ya ki candidates ki bla pendep ya ka SSLC lane HSLC but ka computer certificate lane computer knowledge andre nagamenta ki candidates ki bakwa ban apply ya ka post carpenter pada ki haban pass ya kelas 8 syajrong kumjuru ka certificate training course in carpentry works from district commerce and industry de pidon kamru bandon ya ka certificate ke ba phila de ban train lane phila de ban le ya ka training hapo ka district commerce and industries lane ha ka kom trikti ke jongpi kata ka bumut kum ki kenja mystery mystery ding la bano ne carpenter tikom no ba pinto ya ki exam pade na kabenta ki te ki candidates ki ba apply ya ki te ka post ka ba de jong ki grade 3 kan don atali ki paper ka first paper la ne ka paper 1 kan de general english but ka paper 2 kan de elementary mathematics elementary science aptitude objectives general knowledge te nakabenta ki applicants la ni ki candidates ki ba apply nakabenta ka post grade 4 pade ki don tang ka way ka test kata ka paper 1 ka bade jong ka subject general knowledge but ka age limit pada yang ni nak benta ban apply ki ki post baper ki bangala de ban pensengo shepi kinde ye ki candidates ki bala kenjo ya ka khat pras nem shajrong hadu life hours nem but kan don ru ka age of relaxation ang benta ki ST ka bade sans nem kata nak benta ki ST learning mengi ki khasi jentia ban garo ngila ban apply hadu life ho news nem but syusyuru kandon ka examination fees kata ka bade tang san po tangka na ka benta jungi ki STSC de ban siu ya kite ka application fee la ni examination fee hila ban siu lamba ka internet banking na ni cards payment kata bade jong SBI ATM com debit card other bank ATM lani pila aru ban siu lamba ki other payment modes kata ka bade cash at any SBI branch ditangkom tohi nakam ta ketika pus kabade jong ka DSC Report District nongpo kermen pilasu tu balada pidang don ai ban keli sumhaban bu i comments jongpi ha ki comment box section ki jonga kenang bangan la ban pensutu yang yapi lada pimpat sutu ha kabade bat kite ki pus te suggestion pan ngakarpat lada pidang dei ki bat mai hagani ka video ko jonga ngala de ban upload shibun teli ki employment news ha ka channel ko jonga sumhaban page lada kampat kut ki tarik sumha ban apply no nak benta ki pus hakba nakaliang jong pi pila pendep ya ki qualification hakba nakaliang jong ka department baper ki don kam ditang kam tahi hakba de bat kani ka khobor lai kam ko bam ta si khoble shibun ya ka jing pelut por jong pi ban page bat ban ngap ya ki video jonga ban sai sen pat lada pila pendep ya ki qualification subha ban sim ya kan ne kalat ka kabu yo let's say kano sip jung pi kan tho ha kate lani ha kite ki vacancies ki banang super light menta kitang katahi ya ka pamenta khublei shibun